Blei ngawan ban ai Blei ye pi he ka kerteng ka bathiang tam ka jong unong penim jongi u Jesu Christ ubala it yangi ubala yap na ka benta jongi ubala IT na ka benta jongi ngawan ban ai Blei ye pi bat hakini ka por ka bamentang in ngam ye ka khubor ka ba Blei udon ban pren bat da ka jing IA jong Blei bat da ka jing yai duai ka jong pi na ka benta jonga bat ka ni ka ministry ngala ban yeng pat kumni da ka jing IA bat da ka jing duai ka jong pi bat nga kerpat ya pi ba pin yai piteng ban duai na ka benta jonga banganang la shu ban ai ka tien jong Blei ba ka tien jong Blei ko mong apostol Paul kan yo ban yai sted bat ba kan yo buram ka title ni ka jing ai kerteng jonga ya ka ni ka khubor ka bamenta kalong uba Shikyntien ya Blei kwa ay nangi ko mga juong ya pi ko kibriw ko jung Blei habang ya kendo ya pi Daki pau ngut nga kendo ya pi bat nga juong ya pi ba Blei kwa ay nangi haray tang ka obedience la ni ka jing ko ngu ya ka ktien jung ngisyam Blei bat ka ktien jung kilong kaway ngimla ban penyaklat ya Blei bat na ka ktien ka jung Blei ukwa yang ibangin ko ngu yu ngimla ban penyaklat yu Blei bat ka ktien ka jung ka kitab Samuel ka lenong ka kitab Samuel ka beningkong ka lenong ka bakhatsan bat ka khot ka ba ar ka ong hakmi ka ba ko ngu ka khamba bania ka jingknya bat ka ba skor bania ka klen kilang sokmo nipe chusu kum ka jing sakri ka jongi ngila ban sakri ngila ban le jing seng ngila ban ai ban kersan ka kam ka jung Blei ngila ban le sibun ki ai ngila ban duai ngila ban puli bible ngila ban le sibun ki ai handrai lada ngingim ko ngu ya Blei ngipen slusi yu bat Blei pediang hun ya kita kijing le kijing wanra kijing ai jing kina kijong ni ya Blei piong daga bangale kumni daga bangale kumtai handrai ka do nut jongi kampen dam ho Blei ulong uba kwa bangi ukhat yangi bangin long ki ba Shikyntien ki ba pen ko ngu habang yos ngo ya ka ktien Blei tungin ko ngu ya ka bat ngin siam ngo ha hakmat jong Blei Jisu ang gospel Lukas kal nong ban riu bat ka sau dekot ka ba sau pen riu handrai balai ba pikot yang atrai bat ba pimle penban ya ki ai ki bangaong Jisu ke gospel Matius kalau nong ba nyo ka dekot ka ba arpuai ong ingi ubriu baro ubang hanga atrai uban yo leche ka hima ka jung Blei handrai tang kita ken ki bale ya ka mon ukpa jonga ubahap neng ki bale ya ka mon ukpa ka ba mot ka ktien ka jung Blei ngipet ka ktien ka jung Blei kala dai lupa ka mon ka jung Blei shu Jisu ukren hakitu ki khot bat arpulai ngam hai gini ki kentin sibun kin ya ong yang hakata ka sngi atrai ngim shimla ya lap ka kerteng jung me ngim shimla be ki ksuat ka kerteng jung me ngim shimla le sibun ki kamba ru ka kerteng jung me ngap Jisu unong ngam jula itu ya pi kilai no nanga pi ki baju trei boman kadau baro kalong ka jing bom ko ngo ya ka kin ke jung Blei ngipet Jisu Christ udai apostol beningkong bat kene kekentin apostol kawanak tin Greek apostolos kamot ubala jid ubala mikmat ubala phano da Blei wantang kawai ka mission ban pendap ya kawai ka mission bat kata kalong ban le ya kamon ka jung Blei compare la ki briu ki ong bat ki sin yu hakiti ki sni da kino ki kentien wat la ki parisi ki sadusi ki rang ba niam ki ong ki sin yu ki kren ben yu bat ki ong yu bau bek so da rang ba ki so yu bel subul compare wang
ngangan lebet ya ke ai ba ublay uang tungin lebet ya ke ai ka bagagtin jung ublay ka ong kampel na kibriu kin ong kumno kin kedau kumno tungin long ki ba pendam ya lade akamon jung ublay ka balong gagtin ka jung ublay hakini ki hendru teliki kitab la persat mensim baru mensim bokoj u persat mensim bangi ngin kokngu ya ke gagtin ka jung ublay Haga gospel u Yohanes san kelenong ket khot ke balai pau kikentin jong u Jesus ngam uang nabangam wat ya kamon ke jongahi handrai kamon u pa jonga u balapa yanga uwan ban le ba ya kamon ke jong pa ke ai kamon jong pa ke ai kamon jong u Jesus ka de kaktin ka jong u ko mangaloong mene ba u Blei bat kaktin jong u kilong ke wei ngalaju keren bat pi ngalaju wa kendo bat pi bat ngalaju ong ye pi pakamon ke jung ublay ke de kaktin ke jung ublay shu akalenong ke bakhandai Yohanes ke khot ke basau wong ke dai yang bantrei ya kita ke jing trei jong uta ubalapa yang tongin trei tongin le ya ke jing ong ke jung ublay bala ong bala hukum yangi Lada pin puli ke gospel Yohanes sau lenong get khot ke balai pusau uang ke jing bam jonga kalong ban le ya kamon uta ubalapa yanga ke jing bam jonga ai ba ke jing bam ke jongi kan long mangin pendam no ya lade he kamon ke bakhoj ke jung ublay ka balong ke suru blai kani ke de suru blai na ke benta jong phi ko kibriu ke jung ublay Kani kalau kamon ke jung ublay, ai baga jing bam jung i halakas ni, kan long mangin pendam bat pan sulebe je kamon ublay. Kan dia ayu, ladak ya kita kibriu ki bam pendam bat ki bam le e kaktin ublay ngin siepek. Hakawai pat kapor. Ngipe yu Abraham, ulalong uba Shikyntien, ya ublay Kitab Genesis khat ar kat khot ka panan kong ye tho ingi ublay ong khilet no ko Abraham nagari na ki kor ki jome na ye u pa jome sya ka tagari ka bangan peniya me sya ka tagari ha ka khot ka basau ka ye tho shu ka ong igini ki kentien kom tau Abraham ulalek no kom ba utrai ulala kren u la ong ha ka siti sikinong Hebrew ba de tip che ai ulek Ulapan ko ngo yala di hau Blei bau Blei ukhat yu ula ko ngo ya kan gasin jam kibriu kim das ngung thu yu haba kipet ya ka basyabar jong kim sngung thu kilan jau kila jer kerpang kila pet ben yu handrei uni udan ka jing khat ka jong Blei ai bo ublay un khot yangi akene ka khlemat un khot ye phi kat ba phidang snow ngan ye tho ye phi kane ka sur ka dung ublay aga kitab Genesis ar kat khot ka ba ar ka ye tho yangi ula kloi ban ko ngo ya ublay ban kenya wat yu khon marwei kom ka jing ai ngo thang o lara yala ka ti ban peniap Yalau khon balapa do Blei ban ko ngo yo Blei nang ta shu kani ka jat jing ko ngo ngani thu ipi kalong ka ba Blei ukwa e yangi handrai Blei kwa ba Abraham un penyap yo Ishak handrai tangkum ka jing tunju la un i yo Blei ni un i jalau jong khon balaka marwe la un le ne em ya kamon ka jong Blei Hakani ke kitab Genesis ar kalenong layatu bau angelutrai ulami pau hau Abraham hakasin ka baar uda ong alasmai haladi ong utrai namar bamelale yakane mem shimla bat wadi yo khon bala khamar wei jome dakaba kerku sisaya me bat ka ba penroi sisaya usumbai jome kat ki klor beneng bat kum usyap ubaharut kaduriau naba mela kongo yanga ka Bible kitab Genesis ar kalenong kapan kot ublay uang yu Abraham naba mela kongo yanga
Kumno haka akhir kesngi ublay on bishar yang iunong naba pikun kentai naba pikun shenrang pila kongo yanga kabamot pila kongo ika surga jonga pila kongo ika ktin ka jonga wan sanga syombat nga haka hima kababom jukut ka jonga bat pinlong kilang berat ki jonga bat pinyo ika Jerusalem ka batamai Pinyo ay kahima ka jonga namarba hilale ya kamon ka jonga. Tangkin diat ngipet u David lara pin pule kam ki apostol kat lai ka lenong ka dekat ka ba ar u blei u angala syam ya u David u kon jong u jese u bre u bakum ka doknut jonga u ban le ya kamon ka jonga u ban le ya kamon ka jonga. Blei ulei yang ia ketika state ke jongi ko kibriu ulei ke donot jong kibriu ki banle ya ke man jong u today namar kata kadau loong u David a man after God's own heart u badan ke donot ke jong ublei ni syama bangi pule ya ke ke jing yutu sumlalang ubriu bajanai ulale shibun kipap Kakto kani ki bakrautam ki baulale penban ublay ulamap yu bat usyam penban ya kata kajing snowball ni ka fever ba hau namar kajing long ke betenrai u dibet u kwa ban le ya kamon ke jong ublay katlong jong ka doknut jong u kajing kwa betenrai jong u kajing kwa betenrai jong u kolong ban sule ya kamon ke jong ublay umap yu namarui kata katlong katenrai kadonot kabasyapo do jengu kalong banle ya kamon ke jengu blai ngap ki kentin jeng uhi kitab sam so pho khat ka prawong ngas ngau bha banle ya kamon ke jeng me ablai jonga bat ko hukum jome kadon ha kadonot jonga ka hukum jong mi kadon jonga unong roi sam spak khat khandai le dangam bakla kat khot ka bakhat wei le dangam bakla ka yutu ingi ngalari khop ye ka ktin jong mi ha kadon jonga khnang bangan om le pop ye mi kat nungut na pedeng jong pi ko kibri wa kan ka state pikwa ban spelendat pikwa ban puli bai ka bible ban ri khop ha kadon jong pi khnang ba phinom la pop ya ublei bat ba ublei un syam ngoba ya ka jing im ka jungpi kani ka penslor yang i ko kibri dong ublei ka ai men sim yang i wadap deng jing telot ki bobon ngiru kum ki khon ublei ngilong ki bakat kum ka donot jung ublei tang lada ka donot jung i ka rai kamon banle ya kamon ka jung ublei tongin ken mau ublei bat ka tien kilong kawe kata ka de mathematics ka jong ublei bat ka tien jong kilong ka wei plet ye ka bible ko ki pat ba ko ki briu ka jong ublei thin no ai ka bible pule ya ka when no ik jing bun kam ki jing lengiar ki jong pi ki mobile jong pi haki news haki ai jong ka perthai kam don ai ruem lapmit ya ka por sispa ya ka por Nong mai sam wong suk to briu suk ta ka briu ki bam ya ka chen ni chetai ki bam le chen ni chetai ki bam pen sarwa ka ye ka por handrei uba ka jing sngo pha jung ha ko hukum utrai ba da ko hukum jung u perkhat senyaswi u puson senyaswi lani umidit man laga kelemat ha ka ni ka an ka jung ublei bat ka ai ka result ka bami nang ta kalong ka ai ka baule kan man bha pin par shalor pin pai shalor pin long tang shalor tang lada pi pen snow bha yo blai kamiri ka pen snow bha yo blai ulo snow bha ba ulo shimya ka kum ka ta channel ka ba kraw ban pendon kambar ba ya ka ba ka long ka channel jong ublai dongi long ka channel jong ublai ba ublai un pendon kam yangi kum ki tendong jong u bala ka akhir ka si gin phom ki pan siat ki bakrautam
kiba ublay un ayangi hakahima ka jemu nishamu enok aka kitab Genesis kalanong ka ba arfu ar ngipuliyo enok pai ka jeng im jung u enok uang layaj bat ublay ka jeng mi nang ta ka jeng mi lan ka result ka ba mi nang ta ublay ula pra ka siti chikinong Hebrew khatwe kan khat ka basan ba ula sngau bha palat liam ulat sngau bha palat liam ya ka jeng im jung enok nama ula yaj bat ublay ula kokngo ya ublay ula long uba Shikyntien ya ublay laong balarano ya enok simlai ka jeng yap namar ublay ula ihun palat uang uni ubriu jonga unum lek sijing tap unum jahak ne handangan rong im yu namar ula pensngau bha palat yang Kogi brio ke jungu Blei ke negara state. Ladangi kongo ya ke hukum ke jungu Blei. Kajing rongno kan long na ke benta jongi. Kajing rongno ke mangisi khot ya ke rapture. Kajing rongno kan long na ke benta jongi. Upol wong sikinong tesel ni bamangi kiba nang im kibala pensaan rongno yang i namar pangi pensngau bayu Blei. Bat ki hakil o ya ke mani syam yu try hakasun beneng. Upol wong sikinong korin baan penkelayangi barok si sendan haka si kelipmat haka turoy ke bakhat do namar bangilong ke bidor namar bangilong kita ke bakhuj ke bakentang ke Shikyntien ya ublay uya ane sa kitab jing penpau kelenong ke arfo wong ubar suk baru bakhuj long utau badan na kajeng mipat ke beningkong ke first resurrection Kajeng mipat ke beningkong halor jong gini ki brio halor jong gini ki syakri ki jong ublay ki ba emkhot ki ba Shikyntien kajeng yap ka baar kam don borsho ngin saya ya ka 7 years great tribulation kajeng penjenjar ba news nam ka banja ka daga partai ka pampatu dia mano ba kanum dia lano kajeng jenjar ki klam ki jumai kin wan hakane Bat hendriu umrat klau unwan pensitom ya kita kikistan ngom kok ngo yo Blei be nya ki namar ki klam yo ikini ke jingrong no kumno Blei rong no yangi haba slow bhai ke jingem jungi namangi sait la palat ya ke tin ke jo Blei ka jingkili ko ka balang ko ka med ukres ko kibriu ke jong Blei hato ngikloy ban kok ngo no mentayo Blei hato ngikloy kani ka bakhat do ningkong Petras kelnong basaw hang ni Petras utho ini Shikyntien wang ba ublay upelai lo yangi ublay upen em yangi nakapop bakum ta kinle ya kamon jonga upelai lo yangi bangin le ya kamon jongu ya ne sa kachiti beningkong jungu ar khat nyo wang ba utau bale ya kamon ublay uyai sa bom jukut uta kata kibale ikaman ublay ki yai sa bom jukut upol ka siti sikinong Ephesus san lenong kadukot ka bakhat nyo wong bangim day ban long kibabi ngim day ban long kibabi hanre kiba syampang ka ay kaman utray ka ay kaman ublay kalong bangin pediang yu jisu kumunong pedem bangin yo ya kajing kapat bangin yo ya kajing im kababom jukut bangin yo ya kata kajing long lekloy kajing snow scam jo kajing penim balong jisu ngapediang ya kajing penim go jong me melawan melayap latap ya me melamipat ngapediang ya kesnam jong me penkho ya kadonot jong pen kentang ya nadu mentang akut jengmut ban yat ban me ban im bat me bat ka Bible ka yathu yangi long pi ki beladap do men sim long pi ki beladap do men sim pediang yu men sim bukhoj hakajing im jung pi keren de ki bai pat ki tele hakajing im jung pi kok ngo yo Blei u Jisu Kris ko mangilong mane wan tang ka wai ka mission ka jung u ban le ya ka man ka jung Blei ka mission ka jung a bang keren hang ni kolong ban pendep ya ka mission ka bau Jisu la dep Paul la dep
ki apostol kiladep rengangam pat dep ya kaman ya lap ya ka gospel kata kalau habang ya lap ya ka gospel habang ya lap ya ka gospel ngale kenya kamon ke jung ublei kitab Exodus kat kendai kalenong kadukhat kabasan ngap ikitin bami hina ublei naga syentur ublei lada shisha pin kok ngo ekaktin jonga uang ngap bat sumar ya ka jutang jonga Sumari ka jutang jonga. Ngap uang ti pinlong kajingken show ka badai ka jongahi nalor kibriu baro aga pertai pinlong kajingken show bangalakan show kerpang yapi namar ba pile ya ka jutang ka jonga ka balong kaktin ka jonga tongin ken mau ya kiktin ujisu nabangam wat ya kamon ke jongahi Henry kamon ukpa ubalapha yana kani kalau kenduksa ka bajana itam kabangidei ka banbud kabadei bangin bud ko kibai ke jong ublei shu uong ga gospel of Matthias khat ar khat ka basan po ngap uong yaki sendran ukdau yakti syaki sendran habaka kemi kawan Uang kumno babaro kilong pet ke kemi jongbi. Oh, uang naba uno uban le ikaman ukpa jonga. Ubah beneng utakan ulang upara jonga. Kabaar kapara kabalai ke kemi. Ujubab kumtai ke senran. Balai uang kumni ke senran. Namar kilalong lakloi palat liam. Kilalong lakloi palat liam bale ya kaman uji sukres. Haba ke kemi kawan kisendran ki angku kenrat pai ke kemi jome kalawan. Ujuba penban ura atar kekti syaki sendran. Oh, tang kita ken kinong ki para jonga kapara bat ke kemi di ukudau penban syaki sendran. Ini kisendran kilalong kapara upara bat kemi ladangi sumar kendongi ki hukum ke jong ublei ujisu ukhat para yangi ukhat kapara ukhat upara bat ukhat kemi yangi namar bagile ya kamon jumu meneng aladap ong yapi hakmi ke bokok ngu ong ke bible ka khamba bani ke jingkinya bat ke basya skor bani ke klan yoki langsung mo Watmut bangangan naik pendap jingaseng, bangan long jingaseng, bangan le jingaseng, ngan le sibun ki bat bersnubha ublei onum snubha ladang isait lah kadonut jongi ya ke ka ba Ukraine bat abang ibu teng usno si yangi hadu kata-kata bat ka bakhat du ujisu ai ka bating akal nong ka bakhat aru yones Kadkhat ka basapu pra snap ba ko kibriu ki jung ublei ya kene ka state snap ya kene ka kentin jung ujisu yanes khatar sapu pra wong kalalong ka jung maham ka bakrau na ka benta jung ni kibriu ki jung ublei wong utau bakentaj no yang Bat ubam pediang ya ketin jonga ke padang keren menta. Ubam teriak ban kongu ke sur kat padang keren menta. Udan ke penram yu. Kata ketin ya ke bangala keren menta. Katakan yan penram yu. Hakasi ke bak hadu. Lada pim snow menta. Ya ke gospel balaya lap. Ko kibri ke jongu blei. Uji suun penram ya pi. Kubor bapa dongin long ki Shikyntien yo Blei komu Abraham Shikyntien u Jesus Christ Shikyntien yo Blei u Enoch Shikyntien u Paul u David Shikyntien ya u Blei dongin duai ki nega khlemat ngan duai nega pentah jongpi ra kikti ki jongpi shalor ngan duai nega pentah jongpi bau Blei un penla ya pi ra chalor Bau Blei urpen la ya pi ba pin ko ngo yo. Gopa ngaduai. Na ka benta kini ki bala ra ekikti baro ko kan ra. Isnai. Ai ka jing job yaki ko kan ra. Ai ka jing job yaki jing kut jing mut jing ki baro try. Ban le ya ka mon ka jomi. Ban pendam ya ladi ya ka sur ka jomi mensim. Ban pendam ya ladi ha ka ketin ka jomi. Kerku yaki ko kan ra. Kerku yaki. Blei
ke khmat jong ki bagini i ke jing shai jong ga gospel ko try ba i jong a kur khu ye ki kin penlang ye ki ne baro akadokno jong ki ko kra. Oh, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah to the King of Kings and Lord of Lords. Blessed be the name of the Lord. Drawing ngo yame ba malung im utrai ki try. Medang ai ngi kapor ban ko ngo yame. Akar keteng itong Jisu midwai. Amen. Ublay unkur ku yipi. Bat ken mau barok sitio semua bapan duai lem nak benta jong haba nang la ban ai su ya gaktin ublay kur ku yipi.